Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka United Democratic Party Ranikor constituency kalanang yok bor syuk-syuk da ka jingwan Pynïasoh jong ki Dkhot ka seng kongres bat na ki wei de ki parti ha ka jingelang ka long ha phot jaot rang thong ha ka bawa payus marwen ula priang burom bat pins kamru yaki kum ki Dkhot bapura jong ka UDP ha ka ni ka singi la pins kam thmai biang ya ka youth wing bat ya ka women's wing ha ka balasak hilang da president jong ka UDP Ranikor constituency uba Gigi Bung Snaitang ki nongket kam jong ka parti bat ki wei